Haba ki riti ki dustur ki im, ka jaitbynriew ruh ka im. Ka shnong Ronghona, kawei na ki shnong kaba don ha khappud bad ka jylla Assam, mynta ka sngi ka 14 tarik u Ïaïong 2026, ka la rakhe ïa ka jingleh niam tynrai, ka jingleh niam pynsum masi, lane ka jingleh niam doh mahi, kaba ki shait rakhe man la u snem. Kane ka jingleh niam ka la sdang nyngkong nyngshap na ïing jong u Bangthai ryngkat ka put ka tem, bad la pynbud pat da ka jingleh niam pynsum masi lane doh mahi hapoh ka Wah Umpli. Haba ïoh ban ïakren bad u rangbah shnong jong ka shnong Ronghona, u Bah Bihu Ronghang, u la batai ïa ka daw jong ka jingdonkam ban pynneh pynsah ïa ka riti ka dustur bad ka niam ka rukom. Ka shnong Ronghona ka dei kawei na ki shnong hapoh Ri Bhoi District kaba dang pynneh pynsah ïa ka niam tynrai. Pynneh pynsah ïa ka riti dustur, ïa ka jingleh niam rukom leh, pynneh ïa ka riti dustur, bad ngi sdang nangne napoh ïing jong i Bangthai, te ka jingkut kan don hadien hynñiew sngi lane hashuwa ïa ka hynñiew sngi. Te mynta sngi ngi sdang hangne ïa i Bangthai, te ngi la mynne kham shiphang ngi la dep leh ïa ka jingpynsum masi bad ki briew baroh hi, ki briew shnong jong ka Ronghona, ngi la leh ïa ka pynsum masi ha Wah Umpli. Blei Wah Umpli. Te lyngba jong ka shnong Amparikulla ngi shait leh ïa kane ka Blei Wah Umpli. Te kum ka rukom shisnem shisien, mynta sngi ngi la leh ban pyndep ïa kane ka rukom ban leh kmen lane ban ïa ainguh aidem ïa ka jingleh niam rukom bad jingsat pynneh pynsah ïa ka riti ka dustur jong ka doh mahi. Ar shnong, ka Ronghona bad ka Amparikulla, ba ngi long ujuh, ba ngi leh kajuh ka jingleh doh mahi. Te na ka liang jong nga, nga ai tang ïa kane ka jingkren te. Kardom, ke mane Karbi Anglong kota mane pura ke than e po sine, kiche la, Okhom, kiche lam pin si than bo, Okhomia pin si than bo ro.